Presiden ke Voice of the People's Party ba adan basamaj ula ong ba kelong ka ba ban Iatylli ya unu no yalam uba don la ka jong nong rim katong bat ka jing temu ban sensial hok bat uba syukwa ban kamai spa bat kerdan nildi uba adan uba dairu ka nong krem ula ong ba kamlong ka basuk ban Iatylli lemda don ka juk urkom perkat ka juk temu nama ba mano ru la ban rung sya ka jing Iatylli henrei ada ka Iatylli kalong tang ban job election ban yok soka kam don Jingmut klem katong nam tau Paidbah bat kari bagi jij benri kini ka ke history ke belajar bat kan idea lada kita ke bakot ka Iatylli kim don ke nongrim ke bas kem bat ke basyai ulang ba Paidbah menta ula Pher ban yakitu kisan kisipos nem mensua hak rukom perkat bat rukom sengutu hak election bat ke politik lemba ke jing pensyai na ke pos ke por ulang ba ke jing matla ek parti ada peniang ya umau thlong kelah sedang hier ha ka Jingmut jing berkat Paidbah bar Paidbah menta wa phai se VPP wala ke don ba presyang ban pensutu bakla hendai ke parti kan sami ban pensyai biang ya ke jing yai anti jangka wala kermen skem ba ke VPP kan sayo ya wala kam ban sensya hau ajar al popra hor ke parti syari lum karu wala ong ba ke don kinong ketrei kumo organizing secretary hendai kadang yai suki shua nama ba kedon kam bakin sutu ba shua ya kenong rim ke parti nama ba election hakaro hills ka Pher wala ki Paidbah hakaro hills ru ki kwa ya ka jingkala tangba ka dang don kam ya ka jing pensyai hakanu kurkom ki don kam ki kwa ya ka jingkala wala banrap ba nam tak election sya ka karo hills atun mor council ke banlong la syamsnem kladon ka jing kren ya kinong ilam tangba kampat rai ban ya sim bentan ha kani ki election hakabidi ba ka election de JHDC kadon hi ka jing ya keren na kinong alam gijing na po Garo Hills tanda ka party hi hadu mata kampat sim ka rai langin simenta na ha ka bidi bat ka ni ka election sapo ka JHDC te ngendang don ka jing ya keren ngendang ya kenduru iki ka tu ka ni kinong alam gijing ki bala ya tri ka kam po Garo Hills tingin sa sim ka rai ha ka por ka bia tangi don ki nong tre ki jingi ki don ki organizing secretary ki pengira bu bat ru ni ya suki namar ba ngi don kam ba ki briu ken da sngutu bahaswa ya ka nong rim bat ya ka kom ya lenti kata ka politics ba ki ong jong ka party ka jingi namar ka rukom mo hagibri bat ka election ki Paidbah Garo Hills kala kami Pher le se na ki Paidbah jong ngi shali tenre ke pat ka ba ngidon kejuk ko kom perkhat bat kejuk ko jing song kolong ba ki Paidbah apa Garo Hills ki ko ai ka jingkala te ha pi ko ai ka jingkala phidon kam ban sotu ha kanur kom ngila panon ra ai ka jingkala te kadang don kam ka jing penchai kadang don kam ka jing pensotu ka jing tri ka jing kom ka party hang ta apa Garo Hills ki ko ai ka jingkala ki Paidbah ki pediang ya kan nong rim jong ka Voice of the People Party but kadon ka jing lesi nagaliang ka jing kum ka party namar ngimde ka party lesi ka ba mo ni biang kata ka bortengka lani kata ka resources bangin penklan shisim penklan ya ka party habaro ki jaga jongani ka jela ka jing ya tang le jupen pau tingi ya du kat kum ka bor ba ka jingla ka jing pi kum ba kalong nan ong ye pi ba kum unong yalam juga party bat kum kinong alam juga party ngi ba kadon kata ka jingkermen ka baskem bat ngi ba kadon kata ka jing paikmat ka jing ki Paidbah syakani ka party ka jing bat nganam bakala bangan ong lese ba ka Voice of the People Party kan yo ban bat yo lakam juga sensya khadar muslim ki Paidbah uni Paidbah ubangi keren menta bot Paidbah haki san ki sipos nem ki pamenswa ula Pher hakor kom perkhat hakor kom sutu ya ka election ba ya ka politics katu ka jinglong matla ka jingit matla ya kita ki seng sang perthai kom ka julong haki snem ki pamenswa kala her haduk kata-kata lingba ki jing penchai ki jing pensotu ki bangi ya na ka por shok por
bakum nu ki Paidbah ki di banong ki ba start ki ba shempang bat ba kin launo yeledi na kata ka jinglong mo ka ba syuit matla ia kata ka parti mtip da penying do thlong na do maru tambal adi kata ka parti banga i ngan kersan be ka bakum kata ka kom perkat kelas dang ban tolot bat kelas dang ban hiar hak Jingmut ke jepkat jo Paidbah man tau pet upai sa ka voice of the people party ule yo snoi ki nongrim u i ki jing persang ke jungi hoi ki don gi shibon gi jing persang ban pen sothu bakla yo Paidbah da kita ki wei pat ki seng phle i hi paro menta ki knun ki persang ban lam bakla yo Paidbah te ngi snap shwa ya menta na ngi kwa bangin pen i shwa de ki kam ban pen wandur ki kam gi bangi trei kom ka party te onda ka party kalmi perthai sai sien ban pen sha yo Paidbah ya ke jinga identity ki ba khingyat por na do bangi seng ngangi phinsi i kata ka por ya ka jing long ka jing smothu ka jong Paidbah ka ne ka ri be ka jing ju ong ya ka ni ba phinam la da lele ro em ban Iatylli i ki seng la di phimla ban community ba kan do jing Iatylli ha ki nongelam namar unu nongelam udon la ka nongrim la ka thong bat ka jing thmu kumno phin Iatylli ya nongelam ubakwa ban ye khonik election lani ban rung shika politics ban shakri ka jai ban riu daga ba len ye ledi daga ba ai ga ji shakri ka ba hok yu Paidbah daga ba sha shitom bat utau noelam ubami ban shakri Paidbah ban penerus pa ye ledi ban wak kerdan ye ledi bat ban penmento ye ledi katai ni di ban sotu shai kita te ka party hi kanum long ka basuk bangin Iatylli lemda ngidon ni ka ju ko kom perkhan lemda ngidon ni ka ju ko jingthmu ka ju ko thong menda phi Iatylli lada bakala lada kami ha ngamanta ngala ban rung she ka Iatylli habal khot on ngala rung ka community ba kata ka Iatylli ka long ka Iatylli ka badon Jingmut nam tong Paidbah andre on ngala Iatylli ngala rung po ngala pan ba ka Iatylli ka long tang ban job election bangin yo sokar ka ba ka jingthmu nam ta gari ba ka jabe kamdon dengan haban mi biang no na kata ka Iatylli ru kata ka de history ka ba jabat kanyai jahi lemda kita ki ba khot ya ka Iatylli ki don ya ka ju ka ju ka ju khan ka nongrim ka ba scam ba ka thong ka ba shai nam to Paidbah